Ki pulit ka East Jaintia Hills ha ka sngi nyngkong ki la ïoh ban kurup haduh 4135 bilor ka dawai jyrhoh Phensedyl ba 100 ml ba la kheiñ be-aiñ kiba la leh ïa ki kynja drok codeine na kawei ka trok kit umphniang kaba la kylla khongpong ha ka lynti surok bah NH 06 ha ka shnong Umtyra naduh ka step jong ka 17 tarik Naiwieng bad kem noh ïa u briew ba don kti. Na ka liang u Superintendent of Police ka East Jaintia Hills District u Jagpal Singh Dhanwa IPS ha u kyrwoh u la pyntip ba ha ka 17 tarik mynta u bnai ha ka por 6:30 mynstep ki la ïoh jingtip ba ka don kawei ka trok kit umphniang kaba don ïa u registration number NL 01 AH 2246 kaba la kylla khongpong sha Ranap ha ka shnong Umtyra ha kaba la shem ba u driver jong kane ka trok uba kyrteng u Shakib Sheikh uba dei na ka jylla Maharashtra u la sahkut hapoh ka jaka shong jong kane ka trok bad mynsaw jur. Hadien la lah ban pyllait noh ïa u bad pynkynriah noh mardor shapoh Civil Hospital Khliehriat na ka bynta ban ai jingsumar. Ha ka jingtohkit bniah une u nongñiah u la ong ba kane ka trok ka dei kaba kit diesel ha kaba la lap ruh ïa ki kot ki sla na ka jaka buh jong kane ka trok. Hynrei hadien ba la bishar bniah ïa ki kot ki sla la shem ba ka kyrteng jong u trai bad ka jaka sah ka ïapher na ka e-challan app. Kumta ruh la pynlong shuh shuh ïa ka jingtohkit na ka liang ka ophis jong ka Bharat Petroleum Transport ha kaba la shem ba kane ka kali kam shym la kit ïa ka umphniang diesel na ka jaka jong ki. Bad ym don rekod ruh ha kaba ïadei bad kane ka kali ha ka ophis jong ki kaba la wanrah ka jingsuba sniew. Kumta ha ka sngi nyngkong la pynlong ka jingtalasi bniah ïa katei ka trok bad lap ïa ki jingshisha baroh ha kaba la lap dien ïa ka bynta ba la shna kyrpang da ka nar hapoh jong kane ka trok. Ha ryngkat ka jingïadon lang da ki sakhi ba laitluid hapoh ka jaka ba jia bad da ka jingïarap jong ki nongot nar la lah ban weng ïa katei ka jingker ba kyrpang ha ki bynta ba kyndong jong kali kaba la lap dien haduh 4135 tylli ki bilor dawai jyrhoh Phensedyl. Bad ha ka jingleh test la shem ïa ka jingdon jong ka kynja drok codeine. Halor kane na ka liang ki pulit ki la register case hapoh ki kyndon ka NDPS Act hapoh Khliehriat Police Station.